that. U Myntri ka tnat bording u Abu Taher Mondal hynnin ka sngi u la ong ba ka jinglong jingman jong ka jingdon bording mynta ka la kham biang. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong ba ka jylla ka la don ha ka kyrdan kaba kham biang bad dei na kane ka daw ba la pynduna ïa ki kynta pynlip bording. Haba kdew ba ka jingpynlip bording ha Shillong la pynduna sha ka 2 kynta, u Mondal u la ong ba ka jingpynlip bording sha kiwei pat ki bynta jong ka jylla ka long kumba 3 kynta. Ki don ruh katto katne ki bynta kiba mad ïa ka jingpynlip bording kaba palat ïa ka 3 kynta na ka daw ba ka don ka jingmaramot, u la bynrap. Power scenario as of now, we are quite comfortable. You must have seen that entire country is reeling under power crisis. Even our neighboring states are also facing the heat. As far we are concerned, as of now, we are very comfortable. We have decided that only 2 hours power cut will be there in the major towns, and rest of the state will have only 3 hours power cut. Of course, in some pockets or some areas, there may be more than that because of shutdown required for maintenance work. Ka sorkar jylla ka la bthah ïa ki kompani kiba ai jing